Ngila suk ka mensim ka jumut berkan. Balas dang suk ha kalit kawan. Kedai ka kentien ke belak penmi dah ki nong shang shnong ka kimura dah ka jingmen namar hadin bon spa snem kin sayo no ya ka surok bakin pedan kam ha kalit kawan ka kit ka ba kam tam ha ka pang ka shtong. Kindiat inya pai shwa shapang ka ni ka shnong. Ka shnong kimura kedai ke belak palat sau spa snem ka kerta jengka. Kata nadu belaseng ni shong shnong da kiri urim. Haka ka kudup ya ki sau phawai tili ki tinom yeng bat kemba arspa life riu tam ki briu. Bat ka hap ha ka mau plang blok. Ka constituency na benta ke MLE ka hap sha soyong bat na menta ke MDC ka hap sha mau plang ding ye constituency. Bat ka jingai kemba R.1 kilometer na ka shnong rang skin. Kadiru kasnong shongkha uba amazing kurba uwei naki klur jalap rinsan pajba ubala pau badhaga juga poru kumrong ba snong kani kasnong menta habopoi hagani kasnong bun kinong snong kipen pau ya kejingkemen namar kejingyo jungki ya kani kasrong da ka baupen sngo bana ka dau ka jingduna ki vot bun omshim la dan bakit khia kaba ki haban mat e kejing e ka bakraw na ka por khamtam ha ka por slop ha ka yong kamit Berkamtam, dadan ki bapang bastom, kilong kimi ki bapun bakha. Keba kila amat ru, badan ki belak khano hashtag lenti, kat ban poi syakali. Bat ka jaka ajing smar. Oi ni jenjar palat kamtam ni kan thei de haba. Ni pun ni kha tang tang. Mo si tang ni poi tang lenti e ru. Long tang tang ka don ka por ba nimla ban ya chu adu ban da poi stay. Te tang tang ni haban chu ra ne haki korang ne ngi haban chu syaba bangi pangi stom ro kita ki jing e tang tang ki temen mabri mo baki pangi stom ban di sim dawai ru kira long jenjar ken bakin ya lang do lang ni the kham tam ni de bangi shong du chani sa clear jong ni uluam mala long Kumju ru ki khna school ka ba bon sien ki hab ban pep school no tang la slap jur namar ka jingka ru ka wa ka bahe ka badan ha kani snong Om tang kata ka yo yadi yathit ka rep karyang ka dunabha namar om shim la dan banuot ban rep bon namar bom dan kelenti ya ka babyang kebla pelong ru ye ki babon kinong shnong bakin mi no bat ban le shnong no shawai Pur mensua kit ka ba lete pur bang empat don jingkiang lete ke jenjar ba ka pang ka stom ni haban sukit ak suki ni hab suyara krong teng bomlong ben kit hab suyara krong ka jenjar ba ka rep karyang ro ka ben rep sibun ro mla hab rep no tang kendet namar ba ka surok mdon de pin si rep sibun kumno mla ben kit mla ben ba ek surok mensuang le persang ro yo de ka jenjar ba ka emta te abang ta te layo umnete nga khamsuki tarai Deitat ha ka jingjok jungba sinsar kupa roy lingdo thaba kom unong mi khmat kaba kila hun ka mensim hadin bon snem ka jingang nuot kila dap na ka jingkemen da kaba ki klem la ru klem da mi shakmat ban pen pau ya ka jingsango ban ai kublai kerpang yu MLE ubala bei na ka tulop MLE ban yarap penti ya kani kesrok kabala zang ti shwa ban pen bana yu kum kurtong yakun MDC kabolong R kilometer duna Yi kinong song sinong hakanak sinong kamaura ata nila siyam janjar kaya bro sikata ba hakapang stom hakpor ba yokun hakapun hakakha bat hakakit hakaba habayasna yiki yengi sem tementa leyo yini MLA i ba pup ila agen kan ka surok ban yati kan ka lenti ila ai nakatulop lajong ba pup ila ai bat hakajing don rangkat ini rang ba sinong iba emising bat leatre rangkat bagi dukot komiti sinong lele ban uot ban pan bat ki nong sinong po sinong kemora bangakar pat yakini iba ba po benyo kemet kebasai baklain baila ayang i kena kesurok ka bat in mentai in yang kung UMDC ro in yok tekajing job kan tengi so komen e mo bangi layo ya kan surok na mala atas nem ngim pat ju i mo ka
bangin yo ban prat lenti kum bakalong mentah tengi ai kuble ye i ba pup i bala de ting bat ba i bala sngap shisha ya kata ka ka shon jungi pat ba bila ai ba bila pen ti mentah kum dia ting la sokuman palat Mensual ibun kibsuan kular kai tang ketien mereka kampat kam urlong. Nunta kejing tres tom ta nagi kot snong, dapat rong bak snong. Pat UMLA bak pup mentah tengi sayok yang nek surok te ngas ngau burom sikat dei je urang UMLA te ba ulah la ban penyok surok yang i sene bat i rong bak snong ro ba mising bal tres tom te ngaya ben yo. Nakaliang ba amazing kurba ulapan pau ke jing sangu ya ke jing simkhiao ba sinchar ke pa roy ling dot thaba ban phai khmat lang na ka banta ki minsim ba kodor badon hagni isnong wala dei isnong ibarit ru badu pen sngo ba un bod din na ka banta ban yo siang pat na besrok ba paka lingba ka tanat PWD bad un simkhia ban pentlun ya ka kam haringkat badu MLA nakaliang jonga hadin by play I kumto ba la depti ya kan ka surok te ya ngila pha I ka application nang ta ngila tho registration habai dei bat kan ka surok ngila bo sa ka PWD department ro bahkan phai khmat lem ban perung no ada PWD habai dei bat kan ka surok mengiti menta ban nakaliang jong MLA ru yongin saya but din bang andala dep kan ka election bakum nu ban pentelun cekmat la idei ban pensiang rong sendon namar bakadi ka jaka ka bakhamlong kiu sa jarong lum namar ba kikali gibarit hadu ka menta kinam pala ban ya kham tamak polior te ya mele yongan sa simki ya kani kumno ban kin tiru naku ga por pal wala dai minta ipor ba khandiat yo le se empala ban penrung ndakarong ne ban siang rong no te nakaliang jonga urong ba asnong ngan nom song klikiti kanang mare sa ka PWD department yo bale se ngin yo ka jingrap nang ne nang tai ringkat bad ia male hi ngin ya mare lem habai dei bat kumno ban pen bhab yang sesien ba yakan ka surok hadu ba kandalong ka bapaka te kani jing poi jangan ka surok menta ngasngo ba ka burom ka bakraw hi ka dei yo male te nga kumurong ba asnong nilai terong lem ya kata idon ki kattu kat ni ki bang hab an terong kalong ba ni hab an sei wat ngaru napala ban pendap lem habai dei ban tri kani surok wala badam dei da ka MLA scheme ni da ka board jong ihi nakatulop MLA la sei ban penti ya kani surok ba menta te tai ni kintin hingam don sibon ban kran ba sai sin nga aku play ba pop ba kani ka election MDC ru don bok in poi cha thong jong jing job wat la manga ngam mla ban lek ban yarap election namar mangim dei su sa sayong ila dei sipo mau plang ding ye te ni subu tangga jing don bok ba in job te tai ni kintin ku dei sipo